kijing kinom la ban khang ya kam sim ko bakoloi ti parlong ya sha ban ngashpang ban ya pej bat khmi ya gani ko video haswa bangan ya chikmat ngakwa ban kerpat na pi ki parlok baro ki pardo parasnam bapin ailam ya ke jingkersan jong pi da ka ba pi like share but subscribe knang ba ke jingtmu ko babha ka bangidon hapo ko mesim min la banang ya chikmat namar idon kam ya ke jingkersan ko jong pi klaim ko jingkersan ko jong pi ki parlong niru inam la ban lay ya kene bat haba pi pej ki video ngakerpat na pi pinom dai ban bakno la ni forward ki video kenang ba ka jingkersan jong pi kanlong ke bapura yai pej ya ke video naduk pasdang haduk bakut ba kanlong ke jingkersan bapura ko jong pi te parlok pi mentang adon ha kalenti ke bangan lech ni Grim Hospital kajing lech jonga menta kasengi syatei kadai leng ba kajing yo jonga ya kawai ke phone call na yuei kong itai kong idei basa maulai bat ila phone senga bat iya thu ya kajing don jong yuei ilong kmi ibe shitom jur ibala thia bon dili ki hospital bat menta ila poi sah ni Grim Hospital ini ilong kmi ibe shitom idei na katang west kabahap hapo mairang constituency Henry ngalayo pada ke phone call ban ekren bat ita iwe ilong kimi ibadai namaulai bat ibadon ya kaman sim ban yarap lem namanta jong ki pardo parasnam te kumta ila wat kelat kelenti bat ila phone senga ba ila kerpat ba ngaru ngani don lang rengkat bat ki ha kata ka jing jenjar jong ki pangini tenrong lang kat bala ya ka kason ka ba ini ilong kimi don te parlok bi ngingai scam ba ka jingkersan ka jong pi iwe pi we kan long ka jingker khu na banta kilong ying ki badon kam ya ka jingyaram kilong ying ki baduk kilong ying jong ki khun sweat khun rangli klaim ka jingkersan ka jong pi parlok mengaru nganom la ban lei na banta jong ki we pan ka jingkersan ka jong pi ya ka channel ka jonga da ka ba pi share like but subscribe kanang aibor susu yang banganang le ki kam ki bobha nang ne sakman te parlok bi kat kom ka jing yitu tu ikong ni bala phone changa iong ba kani kalong ying kadon kam sibun ya kicing yaram nrei na kaliang jonga ngam nang su banong ni namar yo le se ka jing le jonga sa katai ka jaka kanom la ban yarap kumba maki kidon kam henrei ngla sulet la kalek tang ban yo manya tenrong lem ya kata kajing jongki kebagidon kat bala sin tengah kerpat na piru ki parlok ki bapek bat yo kene ke video ngada pidon kalat pidon kelenti ngada pidon kata kamansim ban yarap ya ki pardo parasnam kerpat ba pinidon bentalem ha kade kajing syam jong kine ke lengyeng ha kajing pang jing sitom kenang ba kan long kajing kerku na kabanta ka jongki bat na kabanta ka jong piru kumju di parlong sandian ngelajan poyer tadha ni Grim Hospital te myo parking su sapo te hab yang habar te mensuang lawan teng hakani ka hospital nrei kimsa ban ring video sapo te le amno man yo ekren bat ita baap ita basdom ngan super sang ada yo nam yo don ba objek layai la kaya spo te aling ni pek la don ba mai te ngihap an pelip no ya ka video pemlelai spo mau apa kendong padai to mlelai kan video di kun jong pi ni te page ni mai ke jingwan jong asini ke dei lengba ke jingyo jong ai ko ko phone call na iwe kong basa maulai te yetu khana sipang jong pi wa pi don hak reng ke jing sitom ikun jong pi mai ni pe sitom te ngamban si ban khot ipi sabar namar ba na kaliang jong hospital hi kanom sya ban ring video po hospital te la pen sitom pi kan diat pat ngoi
te pidei snong na ai pat mai Senang nga ngasang ha ko like dom hoi te ini ikun su pi like stom na du man no ikon la sitam ni la sisnem tam snam tam kamut ini ikun jung pi dang marwe layo adon kun kanungut par ila don kun adon sapeli telah aklat na wai sak hoi kamut isa sa like dom hi kita pat kisah syawal te ki lai buat kita syawal hoi kamut isa syawar nongwal nongwar kamut ilet buat lang syawar kan buat syawal kita ba sitom pat kita la sisnem de la waksa nang lawan sa lang no siying ti paru lawan lang no siya ni siying jung pi selek dom tai lek iwan kan kepada dang don ke ying situ hoi ilet belar tak siti te kamut pi pat pi don kat nongut pat ki khun bar khoi nga ke kun ngadon nyongon ini basitom ide bakan no ne de baar kamut saungut ini la don kun de piang don saungut kan sa salimut kan hoi te kila ya he ki kun jung i la yarang ba khadu yo khat mes ni wis nam te kila don empat bayarap kersian i ban bela ban sengi kidang ya lek school datang mai min belar pat don sai kipar belam tab ra isnam lai suai kamne belar rom yo sungit mo bay pang kamne ikpai dei tu ba wan saw yang aman nang ni itu ipara itu di para kunnya bahe kun sumpi bahe te kamut dang hap dang kajing jenjar bai ken namar ba klempat yo nong yarap ai ma kun kikti ai ban ya kersan lam padam te pila long niam na mai pila long niam ki de balang ayu balang pres kecil tom lele ngingai skam bai ba ka ai baro ka bang iwan sa slapper thai amai kadai lang ba ka jing tip jong blai te kamut ba ngingin nom la lei para briu Andrai kadai baik tang ke bangin subuh jing duai baik hak mat jung blai ngin ai tilut baik ya ke bang gidon hapok mesim ngin ai tilut baik hau blai amar ka jing jenjar hi perthai ngim la lai de so mono rumo ngim la lai ya ka jing jenjar borok hi ngidon ka jing jenjar wat mangaru mei sibun ngadon ka jing jenjar andrai long kata ka mesim jung apar ka kwa kumno bangan ya rap lem ya ki basem lanat ki bapang ki basitom khamtam angasngo ba ka mesim jung ka ya jan ba bat ki khun suet te kamut ba bat ki bapang basitom te ki long yeng ki badong ngaju lek hi ban ya kersan lem ki khamtam ka jing ai mesim man ong da kata ka bor hi bangan kersan da jing ai jonga long kan nom kot bor ya ka jing don kam jong ki te kalong ka ju i mei ha ka bat piru ka jing wan jonga sini kalong bai tang bangayo e ka phone call ti thu khana phang jong phi ba phi don hak pedeng kata ka jing ka bakrau te ngawan sini om dei bang ong ngan wan ngan kit ya kata ka jing ka jong phi nganom la hi du kata andre ngasukwa pat ban ya aim sim lem phi ban ya don lang ban ya tenrong lem kat bala ya kata ka jing ka ba phi don te kamut bahasa hospital per ilawan sa la kan sengi hospital ni la sa bon pu hasan sarat la sa artayau sana seret artiyo hoi ta sa hang ne wan ta la stiyo tam la bon la sa ha ni la sa bang wai ni ngom la jenjar la san syu mo la san syu la sa ha te harabat robat la san syu da wai le la thot keleng la san kat snem tam mo la ya ni mo la ki doktor ki ong hakano kur komat mai ka jing sitom jong i kadai na ka ka daw kan bai sitom hoi kamut ka jing sitom te ki doktor kim declare ba kadai na ka daw jing sitom ro ka jing pang ro long kim yethu kan tom ni lei ka ila tala ka strik kin kadai na gastring
nongkong gastrik ni kermen scam bat mai bakini ki jing sitom bar khot ngin IT lot bai ha ti jong ublai nang ba ublai ta da ka ti basbon ka ti basai jong un pun kot noi i mamai kum ka jing imbreu hi ngim nam la hi ban ong kum no ru bangin le da mangi ru ngim la ki doktor ki dika jing start ka ba ublai la ai ki doktor te IT lot ba ki doktor ha te rengkat bat ki jing duai hau blai kemut ba ublai unsa ta i da kata ka ti jong un sa side da ka snam jong mamai krang bin dub yo noi ka jing ko jing khia te mut ban na pedengki parlok parjor kila judon 4 bawan pej ji 4 don hoi kiliang kinong mi khmat ai ki MLA ki MDC don mi MRA wai ki 4 wan re nganang pun macar ba ki ki 4 wan so op ma ba long pila ai kitien ke ki ai kitien tang ba ki hoi kidang ngadak pun ro kidang so op ong kidang don ka ong ya don kam te kamut menta ka bai dawai ka bai ai pile kum nopan ka bai dawai te ngasu kit ram te ngasu licit lepa cit lepa bat kata ada hal kok ngepot iyo sutit baik sesuai bila kelas kit ram baik yang benda ji yang rembiung subuh pibu benda kinong rimying yang rembiung dah lah iyo kibrio kita tengah em ngi to mai mlei kata longkat ba kadon kalat ngi hap ban le hi mdei tama long ngi ngi scam pat ba kita ki aka bar khot ka dai be tang ya man tabi dang sitom ngi ngi ba ndai la laj na kani jing sitom kamut tin yo ban ya rap ya riang nya belat nya sengi kamut katai blai utip khamha ban yang ngi mo blai utip khamha ka jing im jongi ka bang iwan seperti hak jing sisa dai ublai haba u pha yang i saka perthai u pha da ka jing ing nrai ba kini ki jing tenju jong ka perthai pat ki don bai ngiyo ya ki jing pang jing sitom ngiyo ya ki jing snusi da si ong na ba ka jing kemen ka don kam bahangi ki breum dai mai kadang ngilaj na ka jing pang jing sitom ngilaj na ka jing ban palat ka jing dok kamut ba lada ngiyai rengkat ublai ka mesim jongi ka kemen ndai lada jia pat ba sitom no kumni te ka mesim jongi ru long ka sitom lang hi keng hoi te tom le mai te nakaliang jonga ngakarpat lem ya ki parlok prajor ki ban sape je kani ke video ini me don hapdeng ka jing jenjar namari dei nakalong ying long sam ka baduk te lada don hapdeng jong pi ki parlok ki bape je kani ke video sngau bahaban kenerlem ka ti kamon ti kadiang jong pi sai ni I mei namar bai don hapdeng ka jing sitom ka bajur I kun jong I bai lathia hospital la keleng ki hospital I klem pat yo ka jing kon tengah kermen scam ba leng ba ka jing pe jong pi ki parlok prajore kani ke video pin kenerlem ka ti kamon ti kadiang ka jong pi sai ni mi namar don kam kerki ya ka jing yaram tembe ngi scam ba ki brio ki parlok prajor ki ba ban sape ya kani ke video kin sabu jing duai lem na bantai kun jong pi na banta ka ying ka sem jong pi kenang ba in dubio no ya kemet ka pokot ba kia tengi kermen scam ka aka bar khon in IT lut be su blai bu un le yak badon kam mame te nakaliang jonga mai ngamda don hi sibun bangan yarap ipi ndrei ngan su yarap ipi kat bangala ndiat nyo bor ndiat kum ka jing kersan lem nap ka banta jong pi jong ikun jong pi ma te mei ngam da don bun kentin bangan kren pi te khublai sibun tu nang sai tu nang klain don bok ba ini kun jong pi ru in klain na ma tamai to
ka tu ka kon jenga kan ka tu ka wai ka kon ar ka mai kan tu ka ba pi ang pi tu pralok siang ti pralok hang tu tang liwan men siswi so ang liwan tu ang la ijon te pralok na ya la ang dadan kum ka lai tu Pi dai bahayeng ba itu iba sah maulai dai bahai itu bofon yang ba pun kadai ka kon sipra ar ka mai kamu mapi bat itu bat email jong itu pidai si para arkeme. Emailnya ba email itu ilang sipara. Email itu ilang khadu, email jengnya ilang bahe. Tam yang bang ada dan mo daerah tu kini saya tak balai mo. Di datuk tel parta mo. Mai te nakaliang jong pi don jing keren ai si na bantaki nong mi khmat kham tam te phila ban kerpat ki nong mi khmat nang bikin yo i gani ke video bakin view ma kerpat na pi ki nong mi khmat ro Kami kita ikam ada jong mo. Te semoga mo badan baik dan ini bang keduk kedne ba hitam ini ikon bangam la bay dan bay dawai syu baik lam napi te ini mei i nakaliang jong i kerpat lem sikinong mi khmat jong kadong ka than ka ba dei pe ha ka constituency you mai rang constituency te i mei i ba dei na mai rang constituency i kerpat lem sipi kinong mi khmat ba phin kener lem ka ti kamon ti kadiang jong pi na mar idon hapdeng ka jing sitom ka bajur klem da nyo ya kinong mi khmat ba ro khoj ki badon ya kaman sim ka jing scroll lem ya kaman sim ka ban ya rap lem subha ban le ya ka ai ka ba don hapo ka sim jong pi knang ba ini mi i in like na ka jing janjar palat na mar halor ka jing ban jong ka jing dong bat nakaliang jong nga kerpat lem na pi ru kum kiru paj ba yo le se don na pdeng jong pi ki badon ya kaman sim ban ya pej lem ban ya jongok lem yo le se nakaliang jong pi don ki ba khambiang ka kamai ka ji phila ban ya rap lem ini mi i namar kumba ngila yo sngo menta pla yo sngo hidala ki jong ki skor ba ila kren ba la sisnem tam ila thia hakani ila thia hospital bat sibun ki jing ila hap ban kit namar ban chu bu malada si tom tang si tayo ru hadu kat no ka jing janjar nrei i khon jong ini mi i le hadu sisnem tam ila don haki hospital na kawai ka hospital sa kawai pat ka hospital tengi kermen lada hakini kisingi ki banwan an sadon na pleng jong pi ki parlok parjoru ki ban sawan mi ki ban sawan pejlam i sani hospital knang ban long kau kabah khmat long ban phin yo ban bu jing duai ban phin yo ban ai man sem ya ini mi i te khublai sibun ye phiru yu baro ki parlok parjor ki ba lapej ya kani ka video ngai skam ba ma phi baro phi suthu ya ka jing jong imi wat lang yim la man le ai hanrei to baro ngin sibu lang ka jing duai khublai sibun khublai si hajar ngo